Sachisin pat prolog ngawan ling ba kani ka video ban ai kuble yepi khamtam hagani ka singi kadi ka singi ka jingmi pat ka jong Jesus Christ nong panim jongi tinakaliang ka jongi nakaliang ka jonga bat kum juru baro kum mangi ki briu ki batrei hani ka kam ki ba ngimla abandon hala ki jong ki balang ni jengai na laki ying gisem ni jengai na laki bahayeng ni jengai na ki paralok bat ni jengai ru nagabalang henry walak kataru ni yo banten mawi gani kasingi nadu kani ka Good Friday ka ba ladap ni yo ban song thaj klem trei klem nei duty hoj la bandon katu katne ki kam ki ba emergency ki ba ngim banse henry bak sarkar kalabu hi ban ai ka shuti ngiyo ya ka bangin pelet jengmut halamarway khamtam abang idon hagi caka ki becengai pat jengai na la yeng jengai na la ka sinong jengai na la ka balang ti hane ko por nga ai khublei ya phi baro ki parlok jonga da ka kanhon jongi kum ki briu platip bangidon sejengai ngidon hagal caka ka ba ni hab sakri ya kari ni hab yada ya kari henry wala kataru ngidon ka jingkan mau ya kani kasingi ka bakarpang namar ka kasingi ka ba ujisu ulasya halor ka ding pna na ka mantaban penim yangi yanga ya phi baro ngilong ki pop ujisu ulaba ba ulakit no ki pop ki jongi tikani kasingi ka long kasingi ka jingjob ka jong ujisu ubalami pat bat ula airu ka jingkermen yangi kum ki bangai tikani ka khubor na kaliang ka jonga badru na kaliang jong baro ki badon jengai la bandei kinu ki batrei ki kam baper na kaliang ka forsi kum ki sipai la bandei ki CRPF ki khasi jongi ki batrei pat la bandei ru ki pulit ki batrei jengai na laga jong state kimla bandon lang bat ki bahieng hasem kimla bandon lang ru akabalang ngora ya ka jing ai khublei ya phi baro ki pai ringai khamtam pat philap ndut por pat plej jingmut ya ka ban ya don benta hakini kadai ki jing yeseng badru ka jing le niam an kan mau burom ya ka jing khlat Jesus Christ badru menta ya ka jing mi pat ka jong u Jesus Christ ka jing job ka jong u ban pelaj im ban map ya kita ki pop ki jongi bon ba ki biju ai sim yanga hagalintiat ka jonga ngi kermen ba nginang ya ja kata kalinti ko bajajai nginang ya ja kata kalinti ngin long kum kita ki Kristan kari khasi jantia bat karo jongi kadai kari ka ba ngibon kidai ki Kristan dia ka jing im jongi kum ki Kristan ngide ban pau ya kata ka jing long Kristan saka parthai wala ki jing e ki bon henry ka bang dan kambat ka bakam koror tam kadai ka bangin bu ya ublei yo tra jisu hakmat ai bakta ki jing e baro kinwan ai bakta ki ek jing sha tanju ha jing im ka jongi ila banwan ka jing long jongi kum ki priu ringin deven job ya kita lingba ka jing sha ka jongi bat lingba ka jing ngai scam ka jongi bangim devan khen ya kita ki ek baro ki jing sha tanju ngi devan bread lut ya kata ki ek baro ngin ngai ho Jesus Christ ubala sim ya la ka jing im ban pen im yangi Jesus Christ usha halor ka ding na ka bantaban pen im yangi katno ka jing jenjar tang mau balong nong pen im ubalasya ladangin perkhat ya kani ya ka jingsha ka jong jisu halor ka dikna da kita jingsha ki ba jenjar ki ba sharkai katno ngi kum ki priu ngimla abansha ya kata henry jisu balong nong penim jongi ula sim ya kani ka benta bansa ya ka ba sharkai ba ladangi perkhat kalong ka ba sharkai ba ngi kum ki priu ladangi mat tang khendiat ki jinge ngimla bansa
Lada thar tang usya ya ka kedat ke jongi ngila wat jingerap ngila ut ngila pam hindrai la dangi perkhat pat ya ka jingsha ka jong jisu halor ka ding phana ban sa na phana ban sa da ki prek ya ki kiti bat ki kijat ban sa dong do som na ka krung kat no golong mangimla ban perkhat kum ki brio kat no jing jinjar ka ba usya teng la dangi ngi perkhat ya ka jing ka jongi kum ki brio tang chuan kino ki jing jinjar ki ba rip ngi mla ban sha kita Henry kum ki para bangai abang ile chiki jing seng yo snow ki khubor sbang ka jing sha yap jisu lor ka ding phana to perkhat bat to pusan katno ka jing sha bat madru dalade kumangala batai tang e barit ngi mla ban sha kata golong ka bakodor ka bangi haban perkhat bat ban perkhat sani bha ya ka ka jisu Kristus ulawan sang ka perthai ban penim yang ki brio ban ai ke jingsuk yangi umbo lakular larangin puli naka ketien ke jong ublei ngin lap kita ki baro dengan nakalian ke jonga nga ai khublei phi baro bahakani ka sngi ngai scam ba phi yo ban yele chi jingeseng phi yo ban le ban sakri le do yo ublei nong penim jongi phi yo ya kani ka por ban penon kam hok ban penle jingmot ia kata kajing syayap uji sukres bat ka jing pat jong uji sukres ngi gi badan sejengai ngi ngimyo ban dan lang ngi syukan mau laman sim don ki perlok ki badon ya ka bible ki puli ki duai bat ki penlej bat ki puson ya kani tikani ka sengi ka jingjop ka jong uji sukres ngasnga uba kani kalong ka khubor ka ba yo keleng ke perthai kira-kira yang ni kesengi ke jingjok jong uji sukses ubalami pat na ka jingyap bat uap mentah yangi kum ki brio ti perlok bayi jonga ki subscriber ki jonga ki ba phla ai ke jing kesan yanga ki perlok jonga ki bio i ke ni video ke jonga nga yang na kamta ka ki khasi ki para khasi ki badan sejengai la bandai kino nga ai ka khubor ka jing khuble ye phi baro pato ngin yang teli kum kita paj riunge bangin penan kam ya kata ka mensim ke jinget ke jing scam bangin snguthu ya kata ka jing sha ka jong jisu bat kum juru ngin snguthu ya ka jing job ke jong jisu mata udon ha kata ka banta ka bau apkhmi lenti yangi u apru yangi yanga ya phi hak tar sengi ke bakado bangiru ngin sekendo te kadai ke jingle ka jongi ki mensim ke jongi lakum no ngila ban yasem yu ka bran kam golong in long ki bakhoj ki mensim ngin apkhmi lenti ya kata ka sengi ke bakado ka bangin yasem yau jisu Kristus ditangkat ni khublei phi baro khublei shibon haka keteng jisu Kristus